Ka Silver Dew ko badai ke kenuhun sina film na West Coast Hills District kan supply pat ba ka film ke belai kerteng ka san hajar ha ka cingalang ka pratrik urisau arjar fuai ka ban sa penlong asin banis hall pendeng rei nong ston ha ka bau tung shop ba pau rilum ka si centa uba Melbourne mukem unwan menlong kum kongsan ba Friday kharbani de director jeng film bar kitung shop ki puran ki kentop yuba Christian Shirkon balong tung shop pendeng ka dari hun meri tariang kum ka puran pendeng uhubot kharbani bor shembor langren kum kirius niolani ki gang ulambok swangre kumu assistant cameraman berkiwe-kiwe. Nakaliang kitung shop bat puran jeng film kilayo ban batai lengkar ru ye film bari ka benta ka bakilaan ha ka bakila pan ru ye kicing kershan na kipai ba bakin ailam ka keti kamon ka keti kadiang khrang bakin la ban nang kiu syafrang ha ka kam. Kapang pedang jeng film ka deh ro kicing celai ki kam thok kam skor ba ka ka prathai kalamat leng ba ka cingdan kiru skor ki bisim ka bui pat ba na benta ka cing mentoi simet. Kai ka ba nakaliang ka jong aku ngoi ni artis jong ni ka movies san hajar aku aban pasar jeng bot dengan jong pi bahabang yang ujar haki babon ba ki benta nakaliang jong ki samla kasi ni don ya lagi jong di sap bat hadu menta nakaliang jong ki samla kasi ngim dai syuk ki badang po di liang baro te napak ka kubar sepi ki pai ba baro bat khamtam di samla dan sap aba pidan nang nong kam aba pitre nong kam phim đây ban arit sim rai haba pisutu ba phile ya ka benta ka badai ba haba phile ka ya ka ba ya be chekmat wat nomret mesim wat nom du jingkerman te lemba ka film san hajar ya ka ba nagalang ka Silver Dew channel yo ya ban penbe ban supply na khat pratrik ya ka ba way nagi hero aktor ba bonam jong ka jala ka jongi isamla Melvin mukim insalam i kongsan ya ka ban pelat ya ka nika film san hajar te nagalang ka jongi kum ka channel i bar boy ni ka pat i ki pai ba barok ki khamtam ki ba i ya ki film kasi ba film sobha ya ka ban page di YouTube ya ka ban ka channel ngin si yo ya ban pelat no ba da ka ba film sobha ya ka ban like subscribe bat ya ka ban share hadukan ni tin salingi kan ni gajing le jang ni melaban yang tadi ni fitip kong hadukan no kan person sunda san hajar mo akan mau